Shubor Snem jong Nongsan Hima. Ka Office of Superintendent of Police City ka East Khasi Hills District ha ka khat South Ri urumpang Arhaja Apundrio kalayo ya kajing ujor ba Samla walam prang khongsit uba Arwah South Snem ka karta khon jong kong basuk lang marbanyang nakashnong prengshnong Sohra ulaja na Arwah Sohra na do ka shpotri ubnai rampang Arhaja Apundrio ha ka por rio baje janmi OSP ulapan tip bala register ya kate ka mukot duma ha Sohra Police Station bala bo haki kendon an Lai thu bau teu Samla ujrong kumbasan point san phut karnyeng ukham snga dabdo bat udeiru ubala dep pan pule ya ka LLB nadu ketika sngi shwa ba unja ki bahayeng klai thu ba uphong ya kapatlon tracksuit ka bayong bat ka juti ka bayong uphong bat ka sweatshirt ka bayong kumta na kalyang ki bahayeng asem jong Samla walam prang bat na kalyang ki pulit kilaken tu ye ki pat ba ladalap ne shem ye usamla walam prang bakin sngo bha ban pentip sha ki pulit la ne sha u number ha u office in charge ka Sohra Police Station ha number not la hindu saw RR lai san RR nyo la ne sha ka police control room Shillong ha number hindu not khandai way khandai hindu saw nyo khandai Lani Shaka in charge missing desk. How number pra line no ar pra ariway iway sao.